Sa sisin pat ngawan siya gani ko por nga kwa igabangan ay kublay fi. Haga bukum gani ko por nga kwa ba fin penajingmot igaktin ko jong blay. Kabangala keren mentala katuka ni sien jan malagasngi nga pelat ika. Nga kwa gani tu ifi gani ko por balay nga keren malagasngi. Kadaw ko bakung sa negaday na marngayo yagi phone call na gibobon gibriyo gibanakalang gibanga itho ba gibangam itho. Madonna preng jongkiru kibalaya share lang shigiway bat nahaba kila share kila yosngo. Madonna preng jongki gibopli gidona preng jing gidona preng jaka gaba lesinga mafingi klami kendo don gibi sham. Gibadona gi hospital gibadona gi jaka gibi kendo ini gi jingpang. Bat gibadona preng jing gijong jing gibakim tip show kumnukin le. Andai lambag ni gi jingkran kala kershan kala aiman sim kala penslur kala ai bor ki bakila banian. Kan pensat bor fi namar ka ktien ka jong play ka don bor ya ka ban krishani ki briu kuma gini sngi badai na ka daw nga yang nang ni nga kwa ngan kran fi da ka jingket kle nga kwa bangan ai byang ni ka kubor ka badon kam hon ila ya kran na gini sngi na gini ka ktien ka jong play shibon ngila ikren sa pang jing penem ngila ikren sa pang jing kala ka bomot ngila ikren kumno ban pen bat ila di kumno ban ya da ila di para ka guru kom ka ktien ka jong play ka hikai bat ai ngo play kala long ka jing ku ba kraw kala long ka jing ben toy ka ba kraw yi ba bon bat nga piru pila yo jing ben toy andrai sa sisen pat nga kwa ngan ai byang ni ka jing kran ka ba hakini ki sngi adien banga pule ka bible adien banga tuai adien banga pele jingmot na mangi yo alat ban shong mentaban pule ka bible ban shong ban tuai nga yo alat ban perkhat ru ka ktien ka jong play bat ban yarap igibriyo nga perkhat ngong try sa ka epat men ay nga bangan kren igibriyo nga sngongo yu blay pen kan mau yang ay gini jing shisha ka ba ngi khlem da kren bahay igibriyo gini sngi nga kwa ka nawi fi gini por snap bahangan pen i fi gini ka ba uji su hi kren na ka bible ka ba ngim da ipan yat light na gini nga da kenpat i fi nga da kren i fi nga da mo nga da bu i gini ka jing kerpat ka berit jong abangan ong i fi snap bahay gini na mar gani rap i fi wala yat light nang ni ka day ngini puli ka gospel ka jong Yohanes ka nang ka bakhat riyo ngan puli na ka khat ka ba nyaw ka ong ini giktir snap ngan puli ka ong uang uji su kumne henry nga yathu ya ka ba shisha fi kabentoy fi banganga le no namalada ngangam le no utaw nong pentingan uno muana fi henry lada nganga le no ngan pha ya u happy kita ka diktin ka ba jisu kuran hangne ha ka gospel ka jong Yohanes ukran chegi sunran gi bod yu fi hakini ka por ki sunran kim sngaw tho satya kamot ayu gani u ayu ni nong pentingan kim sngaw tho lot kini gi brio henry hadien kat to ne por nga kwa bangan pen i fi ne ka bible hakikam de ki apostle la nong ka benin kong la fin puli ka de sngi ka ba hadien bu jisu la mi pat na gani ka perthai ula shonga gani ka perthai kumba sa posni but we put in a bible na hadien ba ula ye lami ki sunran hadien sa posni la mi pau haki ki jaka ki prepare but ulum lang ki ka bible kong hagal nang ka benin kong la fin puli ki kam ga apostle tin ka chong play kong ula ye senglam la puli ka sa kong la ye senglam bat ki ula hukum ki bane no banum le no na Jerusalem and ban up ye ka jingkular ka jong kupa ka bo ong pila yo sno na do ba sedang na ba Yohanes un pen baptis bi ko dai un pen baptis bi do men se ba khoi sa khindia singi do menta but fi pulina ko bible kat bagi dang yang alo jong lom ki ole o jesu kat ba dang kren chiki ka bible kong u blain breng u la pha do o jong ka buram but la shimno yu jesu la rong no yu na khmat jong ki but la rong no yu shipneng but habaki sunran ki bi yang ne saudong ki yu i but la rong no yu but u la ja no la breng jong ki but nda hadin ba kim yu issue yu jesu ka jing shepteng ka jing kinja ka jing snow marway ka jing du jingerman ka tap ya ka jing im jong kisanran but ya baro kini ki kintaib ki bi dan ko basis pa ar pungot baro pipule hang ne petros uang ya kini ki brio baro ni kin mau ki jing kular ki bo try kuran nangi men baw dong dan ka perthai but u klem sha ki bikin le chinu janoro wang yang ni le kiu shi ka kamera ka bahneng but baro sis pa ar pungot ki le kiu shi ka kamera ka bahneng but ki shong ne banduai kumba shiphaw sngi ki duai hagani ka kamra ka baneng ki khamle chushanu shanuru nama kitep shabar gadan tang jingya shabar gadan ka jingtien shabar gadan tang jing pinchitom ben shabar gadan ka jing bam tikna ye ka jing im ka jongki bat gadan ka jaka ka bakim tep shushanu kinle ndrai aingo you play ki shongni ki duai ki ap ki jingular but aingo you play ba jisu upendap ye ka jingular ba hagal nang ka ba ar ndala dap atat san close ni hadin bo jisu mi pat na ka jingtep hagal nang ka ba ar bala tep ye ka kum sngi pande
because mensim khot jong blai uan hiar jing ke pertai haga kamera ka bahaneng ban dau mensim khot jong blai uan hiar la pendap yaki baro ba chinrang ba thai dau mensim khot ke bible kong wat la dagini ki sinran ki dei ki ba don na jing tiang wat la dagini ki sinran ki don na jaka ka ba ma ki don na jaka ka bam dan jing kerman ndai nda habau mensim khot jong blai u hiar ga jing em jong ki people in the bible ke tien ke jong blai kong u petras u yo mat yo mensim khot ba ga jing slur ga hiar ga jing em ga jaw fi nda hiar mensim khot ka jing shakting ga haban pet ya namar ka jing shakting ga dei ga batrai na ga mensim bamanru but nda habo wan mensim khot ka jing shakting ga kan ria no but people ni nang ni u petras u yang tat u yalap but lai hajar ki ki kala ga bamut but nang ni shakhman klem la ban tan sange shu iki wat haba ga jing yap ke le iki ki klem tiang namar habo mensim khot jong bleu don bat ki brio fin lap ga jing shakting ga pet ya na kwa ngan kren chicken tin na lor jong ga ta ba wat mangi hagani ko por mapi mangi ru kibi dot lang hagani ko khalepan ni tep shai bang ni tiang kadang ke jing shap tiang kadang ke jing bam so thu so thau teng teng ka wan ke jing ile da ka bo jing dom ru ban pen plumar fi na yang nang le nga kwang anong fi dan preng jong fi nga sno snai pi don menta haga jaka ka ba phimyo la chi ya la quarantine fi dan preng fi dan ga duty kum ki nas kum ki doctor kum ki nong tre ga hospital fi dan ga jaka ka bam don bala bani kan do ba fi but fi dan ga jaka ka bam tip shu kum no fin le fi dan ga jing tiang ba yo ni jing pang ka bet ifi nang tapi perkhat ru yagi bahaya masam bisa no na khwang ani thu ifi ba pitip ba pidan marway ba dan bala manya rap ifi ndrai kan ma wali klat igni ka bai lada fi ngat eni ka khtin phimtip ba jisuang ka mentoy nga ba nga le no namanda ha ba nga le no ngan pha yo wai pat unong pentingan u ai ka tang yo mensi me khoi dang nong pentingan fitip bale u ai nong pentingan namar udai uparalok ubahajantam uban yang nak benta jang ba fi uban ai ngi ka bor bangin la iga bangin ya chikman hagani ga jing em ga batiang katne but nga kwak ngan ong ifi kin mau la da pin puli na ga bible what do david haga sam ka shi spot life ku kundai la da pin puli na ga ni ga tin ga jong trai pite bu david u bade brio jong blai u bala yo man u mun sem ko haga jing em ga jong u na du testament ga brim u ne brio nda haba u dan ne de ga jaka ga ba e u dan ga jaka ga ba tip ya la ga jong ga jing em u ne brio ku shi sha be thong be haga jing yap kalang ne brio u ong ni tin na bu pet kalang u ri marwai shi khlau ndan te per jing yap ka bet hong ngi jing im go jo re no breu u shame ngi jing shisha wa nga sam chi spa live kun dai khat ban nyau shano ngan pet na ngan lek na mun sim jo me la ni shano ngan pet na khmat jo me ngan puli ngi wa la ngan kiu shim nang me dan ta la ngan siang la jing khia anyam ra khmi me dan ta la ngan shimi ki thap ne mun step bang ngan shong ji ki kut ga riau wat hang ta ga kti ga jo me gan ya la mi nga ba ga kti ga man jo me gan bat nga la ngan ong shisha ga jing dom gan tap lop nga ti ga mi ga long jing shai ba sa dong nga ke jingdom hi kamburi na me ndrega me ke ting shan kum minski ke jingdom ke jing shai ki along kum jo ye me kene ke ke tien ga bau david ukran ha ke jing dai bat u shiman bat men se ba khoi bo ang shanongan pet na me try shanongan like na men se um jo me na mar wat la na snow ku mga dana ga jaka ka pam dan chuba yo iya ga ngala sa mar we ngala dana ga jaka ka pam dan jing men ke jing shep tien ga grip ye ga ndai try men se um jo me dan bat nga bat dai na ka daw nga kwa ngan pen slur pi me na gisni ba pim tip bo blai kwa palat yeki bangai kwa palat yepi hagani ga por ba pim tip ba ndai tang na mar ba fila yo jing penem ndai tang ba fila pdiang yo jisu ga do no jang fi ga labiang ndai pidon kamru banda yo pdiang yo men se ma ko pidon kam na feel banda yo snow ye ga jing dan jang u ha ga jing em ga jang fi na mar ka don kam palat yengi yengi gisni bangini yo pdiang yo men se ma ko ye ga jing em na mar u new men se ma ko jang blai u petras nda ukraine ngi ga tin ga jang blai ki kam ki apostle filap u ongi ngi ga tin singap na pule fi hadin me gibreu ki snow ke jinga lap jong ko don bor o men sim jong play open kendo ye gibreu kata kata ke banin kon tam ko men sim play ule ye gibreu ni gisni open kendo ye gibreu sepang ko pop sepang ko hop sepang ko jing bi shar but pin puli nang ne nang nang ka ba ar ki kam apostle khat ba life nyo kani ka tien ko petra su kuran da bor jong men sim ko ka pen ngo ye gibreu ba pen kendo ye ki bat ki dan ke jing snow tho ba ki la laptop ba ki kwa ban phai show play ba ki kli petra ngin le kom no o petra su tu wang to pin kala ka ba mot ban pen baptist people way po way ka katang Jesus Christ ya ka banyo ma bi ka pop ban wang ko ni wang ba pin yo diang ro ye jing ai jong men sim ko balai wang na ma gani ka jing kula ka lang ye pi ba ki khon jong pi ba ya baro ba shi jinga ka ki bo try play jong pi un khat ho gani ka jing kula ka bo play bu pot ye no bu chin rang bu thai bu ye ki no ki riu ki priu ki kum no ka no ka niam no ka jing lang ro play bu pot tang ko wai ba pi don kaman kala ka bo mat ban priang yo Jesus Christ ban yo ma ye ka jing ma bi ka pop ba pi don kam ro ban tep ba
u blay u klam ingi u ayo men se makot blay u ayo men se makot kadai bangin la ye ga ban yang gibriu gi jab aprang ini gi sngi gi bakado klemo men se makot pinum la ini gi sngi gi bakado klemo men se makot pinum la setiap ani ajman shangan peni feeling kat bala nang ni ga bible fitip u absul pola bu kren ni gi tien ga jong blay ha ga we ga por u tho ini gi city ngan peni fi bu tho ini gi city u angum ne Kashidi ke jong Paul che ke Philippi ke nang ko sao na pin puli u ang kumne uni brio u tho ni kishidi u tho aga por bu dan aga jaka ka be u dan ni de ga jingma u dan jail bar u tho ni kishidi u ang ni kitien lenang ko sao Philippi ke khat ko sao to pin ye kemen how try hala gesni tinga ang pat tu ye kemen ke ta ni kitien ko ning kong ko ukran ke bang ko ba nong fi ke ni kitien ke ga bang ha pa pin per khat ba kumno tharai pila pin kemen men ta gesni Haka nuguru kom tarai pila pin kemana yang jongfi. Kumno pin kemana ba pidan menta ke jaka ka be. Kumno pin kemana ba piyo igni ke jingpang ke tur ka ne. Haka ba ke jing shifting ka wan ba ke runglot ba ke dominate igi priyo. Nakwangan ang fi ken mawa support ula experience dadi. Uang to pin ye kemana ang try lagi si. Pim ken maw la pin puli nang ni ki kam ti ka apostle nang ba khat riyo. Men ba Paul wel silas ki dang lek ke ban yala ha Philippi. Ka Bible ka ini ki kien la shakem ba ke la bread opo jail ba ki tabi u she jail ko ba kham she po of Philippi but people in the Bible ko u Paul ba silas ki dang jaka ko ba ki de ban yap ba ki de ga ban shapen shitam ba ke jing yap ka bat ki ba ki dang jail ha ga jaka ko ba mla ban kendo ban no ba ki sa marway hande ke ma u new brew ba tho ni ke city u ang to pin ye kemen no tra u new brew dan ke jing kemen what happening ga jail na kwa ba pin yo e ga ta ma ga si what up deng jong ni ga jing em ga ni ga perthai ga bang yo le ka ba lang ko ma jail ni shong ga jaka ga bang hap ban si shong ye na kwa ga ni ga por pin tip ye ni ga way mla ban limit ye ga jing trai ga jong ban se ba ko people in the Bible ga kin ga jong play ga u Paul ba sila siteng senya kila ye duai ba ga Bible ko kila ye rwai ro ba na ba kila ye rwai ga Bible ko u blay na pa u hiar ba la pin knyo juma ki kin jri na ki kat ba ki ti jong ki habi ki krdap jong ga jail ki play hi but people ga dan ga jing trai ga jong play ne la pin emot itu nang up jail ang ne ha po ga bendi na khwangan ong fi ga ni ga por ba lay Paul tho ni ga si wang to pin ye command no try la ga si ba na pat to ye command ba lay na ma usno tho ba hap deng jong ga jing shap deng hap deng jong ga jing art ten pidon kam yo men se ma kho jong play na ma dai ma u ba wan ra ye ga jing command na ga jing em jingi ga jing command kam dan show ga ni ga si ki pe kim command show ga pisa pim command show ga ai pim dan jing command show pila do jing command lot ndai kin ma ko dan ga jing command ka ba kin jablay ka jing command ka ba wan no Jesus Christ ka ba la wan ra ye ka da men se ma kho ha ki brio ga ba pudyang yo men se ma kho but nga kwa na pi wang shu kum ne wang snap men puli khat ban ri wang what kus lai ye ka ai do kita ka ni kitien ka bateng tangi hapan na perkhat ba habang ipuli kumnong inom kuslay habang iyo ikat ka ni ka jing kumnong inom kuslay habang iyo ikat ka ni ka jing janjar kumnong inom kuslay habang iyo ikat ni ki aka ladu lat lahyar lat lakut lat ki aka baro ngkwang ani to ipi jing kuslay ka dan rekin ma wap sa pola butho ka ni wang what kuslay ka aka ru balay wang what kuslay ka aka ru wang handray da ka jing duwai ba ka jing ango to pin tep ka jing pan jong pi show blay fitip la da piduai la da pidanyo mun sim ko jong blay lap un weng wat ifi na jing kuslay na maromen sim ko jong blay uday nang pentingan uba wan hajan jeng iban pentingan bat nga kwa ngan ong ifi uang lada pi duai pi pentep ke jing pan uang kumno uang ke jubak nang ni kedai ke jing suk jong blay ka ba kraw kan ri jai jai ga do no jong pi ba ke jing mot jong pi how Chris Jesus ka ba mot igri ngamot nda ha ba pi duai ha ga bor jong men sim ko nda fi dan yo men sim ko ke jing duai jong pi kam dere ke jing ting nda ke jing pan slap ba ga bor ga jong men sim ko bat nda ha ba pidi wai kan wan ke jing sok ke jong blay ke dono na wan ke jing sok ke jong blay ke ong artelik ke bening kong wang kan ri jaja ye ke dono jong fi kita ke kraw baga jing shap ting gadom yo ke dono jong fi ka ba arwang kan ri jaja ye ke jing mot jong fi how Chris Jesus na kwa ngan ong fi kan ke de ka atiar ka ba khlan tam ye ke jing em ke jong fi ke ni gisni ba fin tip baga jing sok ke jong blay ke jing command ke jong blay ke don kam ba kini kinung muan shabar na ke jing trai ke jong men se ba ko kan mau Jesus da na ke de perthai menta wat na ke pri ke duai wat na ke kerpat kan mau Jesus ang ngan lek no mga ngan pa yo men se ba ko ba men se ba ko udan bat ni menta ba na kwa ngan kren ne ni wang ha ka
hagabawai no ko para bangai di pulir khat bafra jong nang besau wang hagabawai no ngakwa bafin perkhat ek wang me ke besisha ke bedan buram ke bahok ke bekhoi ke bitanat ke bedayro la dadan kanu no jing shisha bala dadan kanu no jing ro to pin perkhat ini ke bat ngakwa ngana fi kene ktian ke bedan kampalat ini sini wat let sha be ke jingmut jong pi on pen perkhat de ke besneo wat let sha ke jingmut jong pi ban tap de ke jabo wat let sha ke jingmut jong pi ban tap de ke jingtip ke penting ke penkuslai upol ma ngau Solomon uang kitab Ecclesiastes kalau nang beningkong kadang ko khot uang ini kiten uang ke jingtip ke penroy ke jing ngasi ngam kwa ba tip palat nama ke penroy ke jing ngasi ngakwa ba upol thong ni uang daw men sim ko ba pen ailat ba pen perkhat ke ba bha ke ba dayro ke ba khot ke ba itnat ke ba don buram ke ba day ke jong play la da fi god ke jing mo jong fi da ke kiten ke jong play ba fi perkhat tang ke ba day men sim jong play on yarap fi ba fi yang ke ba job nam dan jing pang ke balaban kta fi nam dan bo jing dom namaro men sim jong play ude ke bor ke jong play ha ke jing em ke jong ke bangai na kran fi ke ke por na da kwa ke ke khilip mat bo men sim jong play on yo jaka ha ke yeng jong fi na kwa bo men sim ko jong play on yo jaka ha ke jing em jong fi shiman phim tip ba hang to hospital ha ke to jaka ba fi pang ha ke to jaka ba fi haban sumari ke nong pang ha ke to jaka ba fi haban nan duty ha ke to jaka ba fi haban yang na kran ni fi bar khat ba haban shime ke benta ke ba government kala bo na khwang nong fi ke por ngapen shilor fi wali shepting ayu try undon berkat daw men sim ko sedang ni ban khat gerpat ke keteng ke jong try sedang ban khat yo men sim jong play sang ban open dap ing daw men sim ko fin tip bagi breu ki ya lat palat ki kan pa yo men sim ko ki mi tho yo men sim ko ki sno tho yo play ko pa ki dua yo play ko pa ki dua yo jisu and ki klek no ya kan ni ko wai ke jing shisha ba men sim ko udai u play udai wai na ki trinity na ke jing long lai ho wai udan bat ni ke ni ko perthai bat ni ya lat palat no men sim ko ni klem i tho e ke jing dan jang uni phim te udai bo bot e ke breu u ba kwa ban ya rap ni u ba kwa e ke ban long paralak bat ni u ba kwa ban ai jing tengan ni ya pedang jong ke jing jin jar ndai bon sim ni kan ta ju menta ke singa kwa ba pin le ni ko wai shu phai shu try shu kala ga ba mot shu pdiang yu Jesus Christ shu ang try map yang but nda ha ba fila dua ye kata u play un pen kendo if un yalam if un map if da ke jing ai but ga ba ar ga kwa nang if phim tip bala da fi pdiang yu men sim ko wa da ni ko por nda ha ba ni dua la nga kwa phin ngek wa da ni ko por ba u men sim jong play da ga yeng jong fi persang ban dua ye yeng shibet persang ban wa ba try nga kwa ngan pdiang men sim ko fin lap da fi dua shi shana do ga no da ga jing ai da ga jing sliang da ga jing trang u men sim jong play wa na ga jing em ga jong fi balai nga kren yu men sim ko nama nga tip ba udan bat ni menta udan na ga ni ga perthai udang tray ha do menta ga si empat simla weng no yu men sim ko ka men sim man kanum dan bor da fi ya ba u men sim ko jong play bat nga kwa ngan ong fi ga ni ga por snap hangan pen fi sakat to gat ne da fi pulin ga bible ki priu baro ga bible ki dona ga jaka ga e baro ki priu ki dona ga jaka jong jing jing ja pim tip ba u apostle paul udan na preng ga jaka ga e man la ga por fi pule na ga ni ga bible hakikam ji ga apostle fi na lap u apostle paul ga ga por kabala kami urang ka bagi kaidi lapanian u alenti kepada jahat ke bagi hapania di benai but ngan itu ifi udan apa ke jingting brai nda haba pilap bau nu bri udap dah men sem khoi ngas no tanat ban nda haba piat baru blai pidan men sem khoi pidai ki khon ki jong blai ndai tanggata nama finda pulina ke bible filap ba hapdeng jong ke jing shepkin hapdeng jong ke jing artatin hapdeng jong ke jing no men sem hapdeng jong ke ba bar khat kila dai ban poi ke jaka ke bagi la dai ban yap jelap aduriau nama ke eriong khat sau sngi khat sau me klem bam klem tia klem yo ijing sham tip chenun le preng ga duriao ga jing shep ting ga ker saudang endre pi pulin ga bible ka kam ga apostol nang bar bunyo ga ka bible ka ong ne ka ndrei anda na ka khat ga bar puai ka ong ni tin anda kila lang slam klem jing bam anda gum tau pol bulo yang preng ja ki long ko rang ba kala dei fi ban cha scoringa bat ngan chi puli fi wang ne snap ba wang ne ha ga khat ga ba ka khat bar bu arwang mentar ga kan tu fi bin snau shngan na man na preng jong fi ga nom ja ka wai men sim ndai tang gani galing namar la yang ajan jonga ha gani me u angel blai u bujong bangalong yo banga shakri u da ang ko pol wat shakti ang kadai me ban yang khmar ko esa fi asu pol nda ha bu dana preng galing kini ki wai ki brio ki shakti ang kim tip shon re new brio khlamte balai number 1 de brio badap de men sim ko ka ba na kwa pin ngap e gani u angel jong blai don ba ni ya like palat ba gani ga jing shisha ka ba ar fim tip bangidan yo angel
Kini kini bakin jamin sim pem yo idi ki khmat do jong fi yu angel. Pem tip bangi dan yo angel jong blai ha way for way brio. Blai lo buk nang ki angel lagi bakin syakri yangi. Kin mangim de ben syakri ki angel blai lo buk bakin syakri yangi. Ngakwa nganong fi kat kum ke Bible ki thu syai baki angel ki dan berwar supol lang ni udan haga jaka ka bati undan malaban kerani undai blai pada angel. People dia wat jail ro blai pada angel haga jail haga nang ba khatar kama apostol Petrus budan jail tip syai unai ndai yo thia sok namang dap daw men sem ko. But angel jong blai one man pelai. Ngayo i bangingi ya light na kani ke jing shisha ngakwa nganong fi de fidan haga jaka ka ba marwai fidan hospital fidan haga jaka trai ke ba piap ban lek but fidan haga jaka ka bati wat fi shanga ye kan ma wat lek ya light na kani ke jing shisha men sem ko jong blai dan bat fi angel jong blai kwa i ka ban yang ban ka ban care fi pim tip adu kini ki singi dang dan ne kani bat ngakwa nganong fi tangin dua i bo blai ut pelong fi ngam don pol ngan kren lut nang ne hare ngakwa bangan ai fi kani ke kten ban adu men ta ke singi wat lek ya light na kani ke jing shisha la fi ya light nang nation of in boy ke ka ban jai ke jing em jong fi hare kan mau ngi dan ba try na ma try ula ai yo men sem ko chingi bala ngi pdiang ngi itho yu ni recognize ke jing dan jong ni khat ke jing dan jong penyo yu men sem jong blai onwan ngatip wat ke jing shep ten kanum dan chakashu lara fi sngot ho yu ni ke jing shisha ngan duwa ye ni ke po na ma ka badu ke kren chai ba ong ni ke kten u blai ju ai yo men sem jong ke jing shep ten handai wa hangi yo men sem jong ke bor jong ke jing e bat ke jing le adkar duwa ba men sem ko jong blai ha ke ni ke por kat bangang kren nang ne un yo chaka ga yem jong fi balai phim le ye ne ga bang ko ni ne duai lang bakat bangang duai nang ne men sim jong blai un her ga yem jong fi fin yo snow ga nan ga bor un wan ga nan ga jing ngan ga nan ga jing tengen but balai phim pdiang ga ni ga por kat bangang duai nang ne kan nan ga jing pen sle ga ba her fi le se fin yo snow ga nan ga jing ter sanya ga met jong fi kala bandan ga jing hem ha ga met ga jong fi la fin yo snow wat ga met jong fi kala bandan ga jing snow pijaru ha ga met jong fi gidan kita gidak ki ba men sim jong blai wan re ka wai ga ba pin lap ka ba kham kraw e ga dai nda ha ba men sim jong blai wan fi un weng ga jing shep tieng un wan ra ga jing kamen ba ga jing so dangin ni tuai ba ngakwa fin shu duai lang bat nga kat bangang duai nang ne ngan pelai duat i gani ka jing kren ka jongangan ngakwa ba fin yo mat i gani ka klip mat kat bangang kren nang ne dangin ni duai lang bat nget ba kat bangang duai ka bible ka ong haba kila ye duai men sim jong play la ki apreng jong ki ngakwa ngirung ni duai gani ka por ko try nga yang nang ne play nga duai na kam ta gani baro ki ba yo snow ni ka jing kren a blay be ngingim la shu ban le che yin gibrium ndan shu ban no bala ban le ban slap ban duai bara blay be ki bobon ki bri ki bedana ki jaka tray ki jaka kta ki jaka ki bomar way blay ki bedana pe ki jingpang ki boper ki try ki bom dan shu bala ban ya rap ki try ki ni ki pon ki tip dan shu de ka bor bri bi la ban kin jo yanu ngim la ko try ki ban le ngim la shu ban yo I hande ko pa blay ngi tip ko pa bo men sim jame udan bat ngi ki ni ki pertai but uniu men sim ko jo blay badan bat ngi ken try na ai ngo ime ba me dap ki jaka bara ko men sim ko jo blay nga du ai ki ni ki por kat ko ni ki tien ko jame ka bangi yo snow ki ni ki por nga du ai ba ka keteng ko jo jisu u ba pen baptism i do men sim ko ai ko try ki ni ki por nga du ai ba se si sim pat men pa ye ki jing try ki jo men sim ko men pelait you ni ki jing try ha ki ni ki brio ki ba du ai ki ni ki por ki ba yo snow ki ni ki por ai ki ni yo byang ki ni ki por ko jo men sim ko ki ni ki por ai ki ni yo mat ki jing pen sle ko jo men sim ko ki ni ki por but nga du ai ko try ki ni ki por kat ba ki dang du ai ki ni ki jing du ai ko pa ka bor jo ki jing pen sle jo me ka her ka ding jo men sim jo blai ka her ka yeng jo ki ka nyang jing pang kan yap lot kan try ha ba ka her ka jing pen sle ko jo men sim ko but nga du ai blai jo da ka bor ka jo ka keteng ka jo Jesus Christ ka ba dan jing pen sle nga be ka jing shep ting na ka yeng jo ki nga be ka men sim jo ka jing pang jing crow nga be ka jing do jing man but nga pelai do ye ka jing try ka ba khoi ka jo men sim jo me a blai be ye jo ko pa nga du ai ka keteng ka jo Jesus ba men sim ko un her ha ki ni ki ski ha ki long yeng long sem jungi baro un shang dap ha ki yeng sem un kta ki brio begin kala ka mut begin phal shame un pen long ki begin shame ki jing ye ke jame but begin yo
mat ika jing map ika jame trying a duai ro play men penlong ika banget baro begini bor ban duai do men sim ko la kim tip chukum no ban duai men sim jame un ai bor ika begin duai la kim nang shuban pule ika tim ka jame men sim jame un pen shai ika begin pule la na plan jong ki ko try a play be ek ki bam tip chukum no ban le ko pa nga duai ika jing sok play ika jame nga duai ko try ika jing command ka jame nga duai ika jing it play ika jame nga duai kan try ika jing tengen ka jame kan jisu do men sim ko kan long ika jing im jong ki nga ai ngo ime ko pa nga net ko try nga yo snow ika bor jame ha kan ika bor ba nga duai ko pa men bo iki ha jaka ka bashnga na du meta gisni ai ko pa play be it janga ba kum ki priyo ki be yo snow ika ne ka ktien haba ki duai ki na net ko try ba na du meta gisni man ai don but ki ko pa mena meno iki dan lele du kan try hadu ka jingwan ka jame try ngi ai lo chime ka buram ha ka tenga jong chisu bana nasu ni duai amen ku blai shibon nga kwa ba fin shimbiang igane ga jingkran ba yele iga ban circulate biang ika nga kwa fin da pen share ka keleng nang ba nang ga jingmen toy ba nga kwa haba pile iga tala da fi sung tho ban da duai shwa ba fin pa nang ba kan long ru ga jingkar khui ga bon blain kar khui fi ngan ai biang igi number phone jangang to po nang ba fin yo iga ban yarap igi brio ba ngan yo iga ban duai ru da dan kam iga jing duai blai un kar khui fi baro play un ya dai fi un sumari fi but wale chapti yang pidon but sim ko jong play amen